benda kesengi jong ke khatlai trik kelalingkot arajar arpusau ke Riboy District Sports Association kala penlong biang ke send off ceremony ha office UDTO Nongpo ya ki rang bat ki thaya lekai athletics ki banlet mi khmat na ke Riboy District Shaka Meghalaya Games ke basan ke bansalong harilum garo jong ke sortura. Hakani ke send off ceremony lawan benchim benta ada ubah balajit rani ubadi UMDC ke Nongpo constituency kumukongsan ban ai mensim bat ban sneng ban kentu haswa bakin let mi khmat na ke Riboy District Syakati ke Lempung Meghalaya Games. Laya don ringkat ru hakani ke sengi ki bakin thup nadu ki noya lampah khmat du jong ke RBDSA u president rangba ke association uba RB Shadap uba GS Shadap ubadi u general secretary jong ke RBDSA uba RR Kensai Makdo nalor kiwi pat ki official jong ke RBDSA. Haba ai jingkran hakani ke jingalang uba balajit rani ula ai ke jingyaro shikat dei ke RBDSA kabala ai ki platform man ki pore ki khun samla ya ke bakin la ban sei madan ye ki sap ki phong ki jongki shu ula ongru baki samla na Riboy District ki don shisha ki sap ki phong kumbadon ki weipat ki samla ula benrap ru bakum ki khun samla ki di ban pendan kam hok haba ki yo ya kani kalat ke kabu bat ban wan ra ya kanam ka burom ha ke imlang ka salang bat ke Riboy District hi barok kawai. Kalau di kawai na kiseng kibala ai ki platform ya ki kun samla ki jongi bakinla bansei ya kasap kapong ki jongki ngimla banlen ba ka them Riboy ki jongi ki kun samla ki don kisap ki pong ki ba kum ki wei ki samla ki don bat kumbala kren sakhman haki snem ki bakham mansua ngim da khamyo ya ki platform ki bakum kini Henry langba ka jinyalam jong ka RBDSA ki samla jong ka dong Riboy ki jongi ki layo ya ka lat ki layo ya ka platform ban sei ya ka sap ke jongki kena makata ngasngo ban penpau ka jing huble ka bakarpang nongkong ya ka RBDSA ka bala persang ban trestom sibun ki jing himat ngitip ya kata Henry Pimsem la ino ya kini ki kun hep ki jongi ki balong kalawe jong kadong bakathain ki jongi nama kata ngasmoro banong bakum ki khun samla lane ki samlalut ki jongi ki badang don ka sngi kerta ki badan ka sap ka bau bleu la ai hafi himde ban penle no ya kani ka kabu ka banakaliang ka RBDSA kala tristom na ka banta ki jonghi ni german scam bakum ki samla ki badang ki dang san pin sim ya kani kalat nadu kemensim ke jongpi ba pin penpau ya kasap ke bamampi pidon namar ba ngimla banlen balada pidon kanu kasap ru lada pimmi syakmat pin namla ban penpau ya kasap ke bau blei udon kabar nang ta ngasmo banong ka jingjop ka jingrem hauburi kandon be Henry ka jingesim benta ke jongpi kalong ke bakongsan hadu kata-kata nga kermen scam balada menta pinlek lese hinomla ban poi hau thong katakan nom de ke bakut na ke benta ke jongpi katakari ke jing sedang hakano kono ke benta ngin nomla ban poi sendet hadu uklear jong kanam ni hab ban mat e ke jing ram ni hab ban mat e ke jing syak keno ni hab ban mat e ke jing syak kren Henry ubriu ubodon ke bensim
kabaraikut ya kabanyo ya kanam umdei ban sakut hangta ngidei ban sim bakita kidei kilintiyat kibakum ubriu ngidei ban ya tekum kinong ilek kai lakadei haka football lakadei haki athletes lakadei kino ki discipline ru ngidei ban sim haladei ya kata dengan nakali yang kejongaru akan kapor ngasngo ban kentu ya pi ki samla lut ki jongi haka bangilek hangtei ngin wanra ya kanam bat ko borom jong kadong bagat hang ki jongi kumba senior vice president ada ban keren kajing kikli lane kata ka responsibility kadon habi menta ban wanra ya kanam jong kariboy district ki jongi hakipor ki ba hakini ki snem ki bladep ru ngilai i ya ki result ka ba ki samla ki jongi ki wanra sika district kalau ke ke basno tenat ba ka basno komen adu kata-kata tinggi kemil tiru bagane ke jingile sebentar ke jongpi ha kani ka Meghalaya game pin wanra ya ka nam bat ko borom jong ke district ke bi ki jongi bat ngi kermen ru ba ki ki bala keren dai senior vice president iba GS Shadap pin bat halade ya gitu ki jing sneng ki jing kentu ki jongi bangin long ki samla ki bat tip briu ki bat tip blay klem da wanra ki nam sneu ha ka jing im ki jongpi Tenagal yang kejongaru ngai ya kene ke kentin kerku kerdo ya ke kentin sneng ke kentin aimen sim na ka bata ke jongpi ka jiwan jonga hangneru ngasngo ban ai khuble ya ka RBDSA ka bala khot ya nga banganio ban ya aimen sim na ka banta ke jongpi kum ki samla ki ban lek ban sim banta to ble undorong kat lem bat phi ha ka ba ki shong pisa hangtei kermen ba phin like na ke jingpang ke jing stom kermen ba pin light na ki jing snew ki jing bensau ki ba kum ki no ile kai pin sai ile kai hang tei ni kermen scam ba kum ki samla pin peni ya kata ka jinglong ke jong phi ka ba ha hakino gino ke jengka ka ba phi don nin pen iru ya ke jing snowret ke jongi bangila ban poi hau thong jong ke jing job shwa pe phin bi nang ne philakit ke jingkit ka ba khya ba haka kli ke jongpi ke terpeng ke jongpi one ke jingle jongpi nang nei stura amdei tangban song bos not only to enjoy in traveling in journeying to Tura, it is not an excursion for you, it is not a sightseeing for you to Tura. You are going from here with honor and respect of Riboh district. Pilek nang ni Kai ke dream ke pidon kalong ba, I will bring a medal for my district. The fame and honor will be your name. Tang pagkaprom ke bakraw ke day jong ke district ibrok kaway. Tengah lapay bay ke durkmat jong pi boys and girls, barok ke athletes. You have got a medal prospect, so do your best. Ma, nang ta kidon ki protokol ki baka MSOA kala ai na kapanta jong pi kan mawat pengkenya ki nadu ka timing ba pinrung je kasa ka timing ba pila ban mi sebar kan mau ngala keren pi kita ka burom wat penja burom da ka ba pengkenya kata they are very strict himlong free kumba yele ka nong po la ne le ka selong kay per kanay gid Meghalaya games nang ta pilay sebar lalong sabar nomor kada istura de hadian ka prabaje medmit mlong suban mi balada kilap mano penja burom sa Sylvester bat sa Robin kibade PAP ngingila entros yapi hakini arngot you are under the command of Ba Robin and Ba Sil. Don't take advantage. You see Sil is always smiling. Don't take advantage of his smile. Sasil melele ke paman. I don't want that will happen to you. Ngam kwa begini kontinjen ke jongi kan jia kata. Long kena numar pag sport person ni barbor ke burom berdisiplin kadon hakmat pa. Ubom don disiplin he is not fit to be a sport person. Tuat penkenyi kita berokoj nang ta kilabu depan lek khoi ke jakasa. Nang ta mendai ban penmi jungkul mar ki ketien ki teli ki ba pikiran ngasngap benin don ba pun nak football team ke jungi kat padang pun
manager kiktin kiba mustunat bang sengap kita ki players jongi ngam kuat berkatakan long na pigi athletes okay ka ktin kiba pikiran daga dei prama firu daga dei yano ino na shaparu kenma deban kenma pa kabami na suntur jong firu ka kit iya ko purom jong ka district daga ktin kiba pikiran ka akor kiba pipun pa nang tanado ke jingle khoi nang ta I'm sorry, I forget one thing to instruct you, but kilabo ke instruction, but try to avoid the use of this mineral water. Ban penkoi ya kemarin. Kila para ahi ya ki water bottle na yeng, kenapa pendap be yang tu, dia tu do penom bread, pelum bahaya Tom lele namar pengila klet, tang ba yau tu bitor umro, kilabo ke caka mde ba dep di bread kat supermarket. Kidon ki papet. Dan mar kata kadang ladang imyo ro at least ngio ko prom ngio ke disiplin baka tim na riboy kadai ko baton prom ka tim na riboy kadai ko baton akor ka tim na riboy kadai ko ba pat ya ka ka ba kilabo ya pi banle. You are going with the instruction of the MSOA. So I don't have anything. My blessing with you. Stranger but ila sundan kanya stranger ka mga mun pendon kam yala de hindray namar gi jingdon kam jong RBDSA ongan ay subhana ka tungi takti bro kumisibo te hagna ka puan ganom